Khublei phi baroh sa shisien pat ka miet ba shu kmen ïa phi mo. Ki paralok ba peit ïa kane ka video jong Bah Deng Dohtdong. Namar Bah Deng Dohtdong ong haduh mynta in ym lah ban kylla ïa kaei kaba U Blei U Kpa jong Bah Deng Dohtdong ong ïa Bah Deng Dohtdong in ong beit. Tang ba ïa kaei kaba dei personal ne ngan ym ïathuh ra ka video jong Bah Deng. Haduh ba kin da wan da kita ki briew kiba tip aiñ lane kiba dei ki lyngdoh kin da wan ïakynduh ngan sa hikai ngan sa pynshai ïa ki ba ngam dei u briew ba lamler, ngam dei u briew ba thok, nga ong ïa phi. Nga ïathuh hok ïa phi namar mynne ruh don u briew ba byrngem ïa nga mo, ba byrngem ïa nga u ong ban ai pulit. Te nga ong ïa u ha u kop ïa nga u ong ban ïatai nia sha shnong. Te nga ong ïa u ba lada ngi kwah ban ïatai nia ruh ngi dei ban don ryngkat ki paidbah ki nongsakhi bad donkam ruh bad ki media. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba u nongshun ba sniew tam u lah ban dei na la ïing. Lane u nongshun ba sniew tam u lah ban dei u paralok jong phi ruh. Hynrei wat shaniah than ha kane ka juk mynta, shaniah tang ha U Blei. Shaniah ha U Blei. Namar balei ngan ong ïa phi kata, namar ba ki pulit, wat ju kheiñ ïa ki pulit ba ki dei kiba sniew. Hooid, ha ka department ki don kiba bha, ki don kiba sniew ruh, wat ha shnong ha thaw ruh ki don kiba bha, ki don kiba sniew ruh, ha ka jaitbynriew jong ngi ruh ki don kiba bha, ki don kiba sniew ruh. Hynrei ym dei ban kynnoh lut ïa baroh mo. Kumba ki kynnoh kiwei kiwei ki briew, kin ong beit o ba ki dei ki underground, o ba ki dei ki lehnoh. Kam dei kumta. Hooid, ha ka jingleh shongshit ba khlem pyrkhat ka don ka jingmih ka kynrum kynram kumne kumtai. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka police department ka dei ba peit ïa ka suk ka saiñ. Lada phi ïaid be-aiñ te ki hap kem te. Haba phi shu kren da ka ktien, mynta lada ka don ka jingbakla hangne hangtai, te lada phi ïa ai jingujor, ki hap kem ïa nga ruh, ki hap kem ïa phi ruh. Te ngin sa peit beit ynda la poi ha ïing bishar keiñ. Ynda la poi ha ïing bishar te ngin sa tip keiñ. Bha ma nga ne, bha ma phi te u judge un sa ai rai ba hok ïa phi ne, ai rai ba hok ïa nga ne. Kata te ka mut ynda la tip ïa utu u judge keiñ. Ym dei ri ngi ba ngin ïa batai stad. Wat ju pyntieng kum ki khyllung khynnah. Ngan ong ïa phi nga ngam dei uba nang khynnah. Nga la don la ka jong ka family. Nga don la ki jong ki khun ki kti. Ym dei ruh ba phin ong ba oh kren phareng ruh hangne kumta kumta. Ngam ju burom nga. Nga burom ïa ka ktien la jong. Kam donkam ïa nga ba ngan leit pynshai kita kita ruh. Tang ba mynta ngan ong ïa phi, ngan nang pynshai beit da ka ktien la jong. Da ka ktien la jong. Da ka ktien pura la jong, ka ktien Hynñiewtrep la jong, nga pynshai kata. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba nga kumba U Blei U Kpa jong nga u ong hi ïa nga ba ngan leit phai sha ka niam tynrai, ngan leit phai beit sha ka niam tynrai. Lada kiba long niam tynrai kin hikai, o lada kin pdiang ïa nga da ka jingsngewbha ngan leit phai beit sha ki. Ngam don re, ym don mano mano ba lah ban bat ïa nga. Nga ïaid ha la ka mon, ha ka jinglaitluid. Katkum ka hukum jong U Blei. Nga ïa, nga ngeit ïa kata kaba U Blei Trai Kynrad u ong ïa nga. Ngam shaniah re hano hano. Nga shaniah beit ha U Blei, uba nga mane, nga pynburom, nga pynkhraw tang ïa u hi. Te ban ong ban ïalam bakla, ban pyntieng kumne kumtai, ngam tip re nga kata ka tieng, ngam tip re kata ka, ba ka jingbyrngem eh ruh, kata ka jingïap ruh nga ngam tip re. Tang U Blei ba tip. Ngan ïap lano tang U Blei ba tip. Ngan ïap kumno ruh tang U Blei ba tip. Dei na kata ka daw ong wat ju leh khun jakai, namar nga ngam dei ruh rukai. Ngam dei ruh rukai nga. Nga ïaid katkum kaba shong aiñ. Nga ïaid da ka aiñ. Ngam kwah re ban leh be-aiñ. Ngan burom ïa ka aiñ. La dei jong ka ri India baroh kawei, la dei jong sorkar jylla, la dei jong no jong no ruh, jong ka shnong ka thaw ruh nga burom ïa ka aiñ. Ta ka daw ïaid da ba shong aiñ pat. Lada mynta phi ïaid ïa lade phi leh da kumwei, ïa ngi ki paidbah phi leh da kumwei te ym long re. Ym long re. Namar kane ka ri synshar paidbah te. Ka ri synshar paidbah ka mut, o da kren phi long, da kren ma ngi ym long te ym dei re kumta. Ym dei re kumta. Ngi hap ban pynshai keiñ. Balei nga pynshai? Ngan ong ïa phi, lada phi ïa kwah ban ïatai nia beit haba paw shai, ym don jingpher re. Namar ngi dei kajuh kaba ngi kren kajuh ka ktien kam don jingpher re. Pynkhreh beit ki lympung, ïatai nia beit ki lympung keiñ. Namar balei ngi ïathew lyiur ka jingtlot briew. Namar ïa ngi la dep thaw duna lypa. Ngi dei ki briew ngi dap beit da ka jingduna. Hynrei ngan ong ïa phi ba ïa kano kano kaba ïalam bakla te ngam lah shah re. Ban ïalam bakla ngam lah shah re. Ïalam bakla te nga ong beit. Da dei hangno hangno ruh ngan kren beit. Naduh mynshuwa nga la ju mih hynrei ba balei phi tip lada ngan kren ïa kiei kiei ki ïatieng man. Namar da hala nga ba heh tang am ki ïatieng lut baroh baroh. Tang ba ngan ong ïa phi da pyrkhat pat. Nga kren ïa kaba dei ne kaba lait ïa pyrkhat hi ma phi. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Sa nang ïa comments ma phi, sa nang ïa kren katba phi mon. Sa nang ïa tim sih ma phi ruh ym lei lei da. Ngan ong ïa phi da kito kiba tim sih ba comments ba tim sih ïa ka YouTube channel jong nga phim ïa ong ei ei ha. Da tim sih ma Bah Deng tang tok kumur ani baroh baroh phi ïa ïoh nei. Chong shet ha. Tangba ngan shu ong tang kawei ba ïa ki nongdih kiad mo. Ïa ki nongdih kiad ngan ong ïa phi. Ha por nang dih Bah Deng mynshuwa em. Ban mynta ruh Bah Deng i dih beit. Tangba ngan shu ong ïa phi da nga dih mynkna nga dih da ka akor ka burom. Te tang kawei ngan shu ong ïa phi. Ha por ba nang dih pathar bym pat sngewthuh te nga shu pyrkhat beit. Da la dih mynmiet la huri hura ha ïing te nga la pyrkhat beit. Ni nga la babe la shai mynstep ngan khie nga ong beit. Ngam treh dih shuh. Ka mynsiem ka ong ngam treh dih shuh. La ïaid ha ka jingtlot briew ka mut la wan uwei la iwer. Ïa me sop noh. Nga ong em. La wan sa uwei ong ïa me sop noh. Nai la. Nga sngew shitom. Nga thok nga nang dih dawai. Hynrei la ïeh lai sngi saw sngi san sngi hynriew sngi la sdang hadien pat. Kata ka mynsiem tip. Shu ngop la ka ngop. Namar nang tlot ka jingngeit bym shah hikai khlem wat buit na U Blei U Trai Kynrad jong ngi uba ha bneng. Ngop. Da ngop pat de ni kumno kumta sngew kwah dih. Sngew kwah dih lei mat tang shipek amat shipek ni sa ait ka met kwah dih biang. Da la dih biang la dih la dih la dih bhor. Poi ka jingkren palat kren tam kren kulmar kumne kumtai. Hynrei da la kren kulmar suki suki babe biang ka mynsiem ngan ïeh biang. Hynrei hausiap mlah raban ïeh. Poi shi poi dih poi shi poi dih poi shi poi dih. Hynrei phi tip ba haduh katno ka long. Hynrei ngan ong ïa phi ki nongdih baroh ngan ong ka jingdih mynsngi ka jingdih mynstep. Te ka nang pynjot shuh shuh ym long re. Ngan ong ïa phi ka nang jot shuh shuh. Lada phi leh da ka akor ka burom pat lada da kaba pyrkhat nei. Kaba haba phi king beit shi quarter nai kynduh paralok re leit dih beit sha ïing da kaba phi leh mynta i kmie suki suki tang i bad jingtah bai doh bai i doh ruh in khat i kmie mo in khat i kmie. Shem kpa ta ine mo. Nga han la nang shet i kmie te nang ai mat i kpa mo. Te i kpa ruh la dih kumta la dep dih te nai pyni ha ki khun ruh. Ha. Te ka mut kata ka dei ka akor kein nai pyni ki khun ruh da pyni ki khun pat te ki khun ruh la shai ka sabut lang. Hynrei da kaba hi leh kumta ka mut phi da la ka akor ka burom la jong te ki khun wat la da ki tip kane ba dih i pa te ki ym nud ban ong ym nud. Hynrei mynta phi la thad lang krang phi la dih pathar ki khun la ïohi ka nuksa ka mut kam long kein. Te ngi dei ban pyrkhat kein kum ki rangbah. Namar balei ba mynshuwa ka por ba nang khynnah. Ha. Lada ki bret pathar ki bitor shito shito ngi dang khynnah te nga pyrkhat itai i ki i ei itai mo. Teng teng don ba tam khyndiat ruh law jingtap ang leh khyndiat test. Long kumno. Te ka mut ym dei ruh ban leh rangkrang kumto ruh. Dei da dep dih dei ban buhrieh thep ha kynja dustbin thep kynja plastik. Ym dei ban leh kumto lada phi leh kumto te u khynnah la shai jar ryngkat ba dei i khun jong phi. U leit mad dei kata kaba phi la mad ma phi lane don ki paralok parajor ba un bret shato sha lynti sengkien khun jong phi un plied jingtap un ang te ka mut la kur tan. Te ta ka daw ngi dei ban long phikir kein ïa lade ngi dei ban sngewthuh kein. Ym dei ban ong beit ba tang ba kren ruh phi la ïa dom te da dom te leh kumno pat. Na li ei da ngan kren beit nga te. Nga don ka hok ban kren nga kren beit. Tang ba ban ong beit byrngem ai pulit ei te ai phi. Da sngew don ka sabut satar kaba biang ba ngin da ïaid syndon shi samla ïa khut. Nga te ngan ong beit shi samla ïaid shi ka aiñ shi ka aiñ beit. Ngin ïa ïaid beit haduh ba kut. Jop ma phi ne jop ma nga ka mut tang u nongbishar hi uba tip. Tang nongbishar un ai ka rai ïa phi ne ïa nga nga ngam tip re. Namar nga nga dei tang u briew. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi lada ngi kwah ban ïa tainia ban ïa debate dei ban don beit ha ka lympung ban ïa tainia beit ha khmat kiba paw ba shai te ka mut dei ban ai lad lang baroh khoit baroh arliang. Da dei ma ïa phi ne ïa nga ne ïano ïano u paidbah ki khun ka briew Hynñiewtrep shisien ba don kata ka lympung u don ka hok ban kren. Hap ai ka mouthpiece mo un kren ma u ruh uei u sngew kumno u sngew kumno namar balei la ka jong jong jingsngew. Te da kaba ngi sngap kumta ka lympung bad da kaba ngi don ha kata ka lympung ka mut ngim dei ban ïathew ïa ka jingïatainia hangta ka mut suki suki ka jaitbynriew ka sa ïatylli. Te da kaba ngi leh kumne ngi buhrieh ïa kiei kiei baroh khoit da kaba ngi pyntieng kumne kumtai ngin ym lah ban wanrah ka jingïatylli. Kata ka mut ha ka jingsngewthuh jong nga. Namar ba mynshuwa ki ong ka dorbar Blei. Ka dorbar Blei ka mut kaba ïasngap ïa ka jingkren iwei iwei. Hynrei mynta ka mut kren da kaba ngi ïa buhrieh hangne sa ïa beiñ ha ki media, beiñ ha kiei kiei. Hynrei nga ngam ong ïa kata. Hynrei lada ngi kloi ban pynkhreh da ka lympung ba ngin ïatai nia, hangta ngin sa tip kein mano ba kham shemphang, mano ba kham stad, lane mano ba kham sngewthuh. Te ka mut hynrei ban tang ba la nang kren phareng ong a stad te nga ngam ngeit phi. Tang ba la nang kren Hindi la stad te nga ngam ngeit phi. Hynrei ka ktien jong ngi ka dei kaba donkam namar balei ngi im hangne ban ong beit tang ba nang kren phareng wan thied hangne ka dukan te trai ym don nongthied shuh phi. Tang ba nang kren Hindi wan thied na kane ka dukan te ym don nongthied shuh phi. Ta ka daw da pyrkhat bha. Lada mynta ngin plie dukan ong kane ka dukan ka dei tang na bynta ki Khasi ka mut. Kata te ka mut u dkhar um wan leit thied shuh ra. Te lada u dkhar un buh beit kane ka dukan dei na bynta u dkhar te ka mut u Khasi un wan leit thied shuh ra. Ta ka daw da sngewthuh bha. Hap pyrkhat bha. Ym dei ban kren lap lah kum ki khynnah rit. Da sngewthuh bha. Namar balei ha ka imlang sahlang ngi la ïa don bynta lang. Lada ngi ong kumne kumne ngin ïalam lynti da ka lynti jong ka jingsniew ngin ïalam. Ynda ngi ngat jynjar ngi la ngat ha ka aiñ ka mut shah pynshitom kumne kam ïahap re. Kam ïahap re ba ngin don kata ka jingthmu ban pynngat ïa kiwei ruh ha ka jingriam. Da ngi la ngat ïa lade ka jingriam ngi dei ban hikai kein ïa kiwei ba kim dei ban leh kumta namar balei nga ruh nga la ngat kumta. Te lada ngi ïaleh kumta ka mut ka jaitbynriew sa kiew irat kein. Lada shu buh kim donkam don jam hikai lang kein ïa ki. Ong leh kumne leh kumne leh kumne pyni. Phi shu ïa beiñ shi beiñ beiñ shi beiñ beiñ shi beiñ te ka mut nlong shaei kein. Nkiew shaei kein. Kata ruh phi ong pat de ngi ïeit ri jaitbynriew ka mut ka jingïa shu nang beit tang ban beiñ ban ïa pyni lem ban ïa pyni ka nuksa babha pat ym ïa nang te ka mut ka kamram kam dei ri ino ino. Ma nga ma phi ruh ngi lah ban tei ka jaitbynriew. Ma ngi iwei pa iwei. Na ngi ka mut ki khun ka Bri Hynñiewtrep baroh khoit da kaba ngi kyntiew ka mut iwei ïa iwei ka mut. Hangta hi suki suki ka jaitbynriew ka sa khraw. Hynrei da kaba ngi ïaleh kumne te phi da kren ka jingshisha noh. Utai u la buaid, utai u thep hapoh jel, utai don ba timsih ruh. Kynnoh me, nai pule Baibl me, nai u kumta. Wa, kumno kumta. Ym ïohsngew ïa kynduh markhmat kein, ïa kren markhmat kein. Ba deng ba sngewthuh ne, bym sngewthuh ne, ba bieit ne, ba stad ne. Kumno ngan ïathuh lut personal ha phi, ha ki media. Phi tip. Dei na kata ka daw ka jingsneng jingkhraw ngan ong ïa phi, ngan sa pyni. Ngan sa pyni. Lada phi wan ïakynduh da ka akor ka burom ngan sa pyni. Hynrei kam dei ba nga ngan ong beit ba nga shun ïa ka jaitbynriew la jong, kam dei kumta. Wat pyrkhat kumta. Ngam dei u briew ba kumta. Hynrei ngan ong ïa phi, ka lynti sha ka jingbha ka don. Ka don ha ngi lada ngi mon. Ka lynti jong ka jingbha ka don ha ngi lada ngi mon. U Blei u don bad ngi, u don bad kane ka jaitbynriew. Kumno ka jaitbynriew kaba khraw bor ha ki por mynshuwa bad mynta ka la rit paid, da pyrkhat bha ïa kata. Pyrkhat bha. U Blei u don ryngkat bad kane ka jaitbynriew, ngan ong ïa phi. Hynrei hangne ki ong ka ri ba ïeit ki blei. Ngan ong em. Ka dei ka ri ba ïeit U Blei. Ka ri ba ïeit U Blei. Kam dei ka ri ba ïeit ki blei. Nga ngam tip ïa kita ki blei, nga ïeit beit ïa U Blei. Ka ri ba ïeit U Blei. Sngewthuh. Ta ka daw ngi kren ïa ka jingshisha katkum ka hukum jong U Blei. Katkum ka hukum jong U Blei, ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong U Blei. Ngi kamai ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong U Blei. Ïeit ïa la ka jong, burom ïa ka jong kiwei. Kata ka mut ngi dei ban don ha ka mynsiem jong ngi, ngim dei ban ïathew ïa kiei kiei pat de ki jingbakla ha ka jinglong briew. Ka mut thik kumba ngi la long blei ïa lade kein lada phi ïathew kumta. Hynrei haba ïohi ba bakla, hap kynhied, hap kren markhmat. Hap kren markhmat, hap ïakynduh markhmat. Lane hap phone da kata ka rukom ba dei ban phone ban kren. Da nang ban burom ïa kiwei. Lada phi nang ban burom ïa kiwei, kiwei ruh ki sa burom ïa phi. Lada phim nang ban burom ïa kiwei, te kiwei kumno kin burom ïa phi? Ha? Kren haba ïa shai kein. Nga dei u rangbah, ngam dei ka kynthei. Lada phi im kane u shñiuh jong nga kum kynthei ruh, kam pher lada phi ong kumno kumno ruh. Hynrei ngan ong ïa phi, haba phi kynduh markhmat phi kwah ban tip te ka mut kylli ïa nga. Balei phi ong kumta, balei phi ong kumta, ngan sa jubab ïa phi. Ngan sa ai ïa phi ka jingpynshai. Kam dei ruh ba nga bieit, ngan ong ïa phi nga khlem bieit ruh. Nga kren ktien la jong kumba phi ïa sngewthuh. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ïa kiei kiei baroh, da ïa pyrkhat bha. Namar balei ban ïaleh shongshit, nam shongshit than ruh kam bha ruh. Kam bha. Ban leh shongshit kulmar kam bha ruh. Hap pyrkhat kein. Ba ïoh poi sha ka lanot pat kein. Da leh shongshit. Ban shu dom kulmar ruh khlem da pyrkhat ruh kam long ruh. Namar ka pynlong ïa ki rangbah briew ban pynlong kumta, ban long shit khlieh kumta, ka pynpoh dor ïa ka jinglong rangbah. Ka pynpoh dor jinglong rangbah, ka pyni ba phim pat kot ka jingmut jingpyrkhat. Phi long thik kum khynnah. U khynnah uba nang khie nang san te u nang khluit te, um pat kot ka jingmut jingpyrkhat te, ka nang slem te ka jingïaid lynti jong u. Te hynrei u briew ba la rangbah te ka mut sa la kot 35 snem shaneng ka mut ka la dei ka rta rangbah mo. Te ki don pat kiba khraw pyrkhat, ki don pat kiba lyngkot jingmut jingpyrkhat. Ngim dei ban ïathew ki jinglong rangbah. Nyngkong ngi dei ban ïa burom para rangbah. Lada phim ïa burom, phim nang ban burom para rangbah ne, te ym long ra. Ani, nang ban ïa burom para rangbah te ym lah phi ban ïatylli lano lano ruh. Dei na kata ka daw. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.